Hakaban kong suman aingu play ka paula play ngi ka ni kalat mangin yo banya kendo lang biang kumpni dengba ka ni ka good news tv ha ka ni ka step ka bamta banya selok na ka ktien ka jong play ngai ku play pi iwe pi bar ho hakar teng ka bathiang tam ka jong no pan im jong yu jesus christ hatu jisu udon hapo jong pi kalong ka jingkali yanga ba de pi kum ki banget ha ka ni ka step ka jingkali ka ba ngi riban kali yala di iwe pa iwe ka banta na kaktien ka jong play ka ba nglai chit pan shong nong rem ye ka ni ka khubor ha ka ni ka step ka banta ka long na ka sithi ka ba ar shi ki nong korin kala nong ka ba khat lai ka khot ka ba san ki ken tien ki ba ong kum ni yala di hi to yet phi la phi long ni em ha ka chinge yala di hi to prang phi ha tu phim i thu yala di wo jisu christ udon happy lemdal pilong ki balakan tat no kini kilong ki benta na kaktien ga jong bele kabangi ngila yo wan puli ha gani ka step ka benta shwa bangin ngam cheliu halor gani ka phang ka bamenta ka ba ong hatu u jisu udon hapo jong pi tongin ni pet khandiat chaphang gani ki shnong koren ka shnong koren lo ong ba ka de ka shnong ka ba paunam ha ka por ka jong upol kadeiru ka shinong ka ba rius pa ba kam tam ha ka ba yadei bat ka khai ka pateng noong ba hapdeng ka ta ka jing telun jong kani khai pateng ki don ru ki jat niam ki babon ha kani ka shinong bat ngila ban shemru loong ka tien ka jong blei la ban shemru ye shibun ki temple ki duan mani blei bat ki don ru ki dor jong ki siem ki penyeng bat mani ye ki Shushu, upol habo utho ya kani ke shiti je ki nong korin. Habo utho ya kani benta ya ka bangala jiet kum ka mat udon ge jing sngo khia bat jing kit kli ye ki banget ki badon ha kani ka nong ba. Kum unong seng ye ka balang habo ulai i ba ki banget ki badon hapo chong re nong ba kila don hapdeng ge jing klumar jing mut. Kim don shu ye kata kajengnya iwe Kim don shu ye kata kajengnya buram kaliang iwe hendrai penban kila ya shun kila bisni kila ya mai kila ya nia kala don kajengnya sngo per jengmot parang bangit bat la ong ba kajeng jelei jong kajeng shong kha kle ro kala jor ba hagani ko por habo upol ui kita ki e paro kala penlong ni u unno mensiem bat utho ye kini ya kani ki shithi sya kini ki banget ki bodon hang ta koren habo i bat ukli ki bo unkli ki ba hato u jisu udon happy hato pim itu yaladi bo u jisu kres udon happy ukli kata ka jingkli kini ki nong koren ha kata ka por namar ba ka jing bishni ka jing pihon ka jing bam don shu jong ka jing it kam dei ka so kabakum ki kristan ngiri bandon ha kajing em handai ki nong koren ki banget ki badon hapo jong ki nong koren ki don ni kita ki jinglong ki ba upol us ngosi u jisu umdon shu hapo jong ki da ka jingle ka jong ki ka ba ki pen pau shabar kini ki kentien ki ba upol utho hang ni ki long ru ki jingkali na ka manda jonga bat jong phi kum ki banget hatu phim ithu yaladi ba u jisu kres udon happy kalong ka jingkali ka ba upol ukli yang ba dia piro namar ka jinglong jing em ga jongi habangi pet hakini kisngi kam ya pher sho na ka jinglong jong kini ki nong koren kimi ki jing ya mayan ya ki jing ye para brio kam don shu ngim don shu ka jing sngo thu la ka long shi yeng si sem lani ha ka shnong ga thau haka imlang salang nang ta shu tang ki jing klumar sudah kat chapangi phai tang ka jing bishni ka jing pihun sudah tang ka jing pet mat dong iwe ki jing krokti iwe kini kala jelai bha kini kisngi ki jongi ki pamanta kum ki banget
Ngi i bagini ki chia. But bakat ki chia hanre ki mi na ki yeng ki jongi. Ki chia ha ki yeng ki sem ki jongi ru. Ki chia ha ki balang ki jongi ru. Ha ka bangim don shu ka jeng ya pandem iwe. Kimi ki jing pat jing pra ha ki balang ki jongi menta. Kimi ki jing bom is ngau thu jing mut namar balei namar ba uji su don shu hapo jongi. Kumbang labu ya ka mat ha ka ni ka por ban keli ka ni ka jingkeli hatu uji su udon hapo ka jongpi hapo ka donut ka jongpi hatu uji su udon ha ka yeng ka jongpi hatu uji su udon ha ki balang ki jongpi em. Namar kata upol kani ka banta ya ka ba upol utho hang ni ka long ru ka jingkeli na ka banta ka jonga ba jongpi ban keli ban yet yalati hatu uji su udon ni em hapo jonga ba jongi. Udon wi pastor u batrai ha ka wi ka balang ka badang sedang thamai. Mat laong mo ni pastor ka kam ka jong u ka long ba un ha pan nei rung yeng u lei rung na ka wi ka yeng sha ka wi pat na ka por sha ka por. Bat haman ka por ka ba ulet ban rong ha ka yeng jung ki para banget ha kata ka balang uju keli ka ni ka jingkeli hatu ujisu udon ni em hang ni. Ujisu udon ni em hang ni kalong ka jingkeli ka ba uni pastor uju keli ki banget. Bat laong ba ha ka wi ka sngi ula poi ban rong ha ka yeng jong wi urang ba balang jong kata ka balang ka ba upet. Bat haba upoi hang ta la tiet e ka yeng bat la ple kata ka yeng na ilok jong i tai rang ba balang bat haba la keli ka umrung syapo handai na jingkhang u keli hatu ujisu udon ni em hang ni. Bat haba ula dat ban keli kata ka jingkeli ula let no ula mi no na kata ka jaka bat ula let no syawai pat manet ban keli kata bat laong bau tau urang ba balang umdon ha kata ka yeng ha kata ka por ka bau tau pastor uan bat haba uan keni kalok ka jong u kalayat hu ye ki ei ka bala jia bat kalayat hu ye ki ei ka bau uniu pastor ukuli bat kala penbitar yuni urang ba balang ulong hatu umtep banga ngadei ka dei urang ba balang ba ukli kum kini ki jat jingkeli hatu umtep se ba ka yeng jonga kalong ka yeng ka badan buram. Hatu umtip si ba ka yeng ka jonga ka dei ka yeng ka ba ai kampun ka porsyo ban syakri blai. Balai pim jubab kum ta ya ula keli ya ka kemie ka jong. Bat ka ni ka lok ka jong ka laong. U klem keli de kum ta hanrei u keli u jisu u don ni em hang ni. Kata ka dei ka jing keli ka jong Kabalong ru ka jengkeli yang apa dia pi ha ka ni ka step ka manta hatu ujisu udon ni em hang ni udon ni em ha ka yeng ka sem ka jong pi para bangit be yet pila ban ong ba pilong u ba pila ban ong ba ka yeng ka jonga ka long ka yeng ka bashit ram ye ka kam ban kit ki kam ki jong ublei pila ban ong ba ka yeng ka jongi ngi ai bon che ka kam ka jong ublei ngia trai si tom na ka pentau ublei sa ka epat ka banang non kam hanrei upol ha ka ni ka benta upun kan mau yang ngi bangin yet yaladi bangin keli yaladi shimet langi don ni em yu jisu ha ka ching em ka jongi ka paman man na ka sngi la u jisu ulong ni em utan rai jong bat ukli jong ka yeng ka jongi ukli jong ka jing em ka jongi baro kat ki bapet ya kani program hangini ka step tongin keli yala di ha kani ka step ka pamenta u jisu udon ni em ha yeng jongi ani u jisu udon ni em hanga lada em to ai ba kani ka step ka pamenta kan long ka step ka ban pen kan mau yang ngi ba ngingin ai la jong ka jing em man ngin khot u jisu ba un long utan rai jong ka jing em ka jongi ba un don hapo ka do nuot ka jongi to ai ba kani ka step kan long ka step ka bangin pediang bat ithu u jisu to ai ba kani ka step kan long ka step ka bangin pediang u jisu kum unong pen em jongi
Bangin yat bangin sakhiru syakani ke perthai kumbanga ong minni ba ngi kum ki khon ki jong ble ngi don lagi jong ki cingket ki bakya. Ngi don lagi jong ki cingket bat ngin hap man phla yu jisu ke cingket kli ka bangi ngi don nam ta man phla yu jisu syaki wai pan. Namar kata to ai ba kani ke jingkeli kan pen kendet ben riu yang ab dia phi kum ki banget bangin yet yeladi ka jing em man keli ba hatu jisu udon ni em ha ka jing em ke jongi iwe pi baro udon ni em ha po ka do not ke jongi ublein kur khu ye ni khubor ha ka ni ke step ka pamanta un kur khu ru ye phi lengba jong ki kam ki ba phi phin satrai lengba jong ni sngi hi baro ka we un kur khu ye ki jing em ki barang sa ki jong phi baro un kur khu ye ki yeng ki sam ki jong phi un kur khu ye ka balang ke jong phi ublei na kum taka buram ke jong u amen tungin ni dwai kum ni ablei pa jungi bahap nengi wan kamar ke jong making kan rat be ye hagani ke step jong ni sngi se sien pat man sngap an sha skore ke jing hi kai ke bako do na ka thien ke jong mi ka thien ke jong mi kin kan rat be ye hagani step ka bamta ka pan kan mau yangi man kli ke jing kli hatu me don ni em hapo ka do nut ke jongi hikai yang ngi namar kata ken kenrat ya ka bangi la ban yet ya di ngi khnang bangi la man pediang ru ya mi ha ka jing em ga jongi ka paman man la kasngi long lem long rakat ken kenrat bat ngi lang ba jong ngi sngi hi paro ka we ha bangin salet ki kam ki cham ki jongi paro ha bangin le ki jing puli ki jongi ken kenrat bi mama mi hi men yalam men long hapo jongi ha ke e ki panta ki bangi le lang ba jong ngi sngi mat ki por brang sa baro padiang ken rat ikini ki jingu jongi hakini step padiang ken rat ikini ki jing ikini ko khubor ke jongi hakini ki step to ai pakini ki khubor kan long ke jing kersiu thia na kam da jongi kum ki banget ken rat bangin keli yala di hatu me medon ni em hapo kado onut ka jongi hatu me medon ni em hakilong yeng long sem ki jongi shimti yang ilang baro ken rat lang ba jong kani ka por dang sa jong kani sngi hi baro ka we hak santi blai ke jong mi ken rat ngi buti pat ngi pa ni kini ki baro amen